sa sisien pat haki paj ba nong chong snong jong ka jela bat khamtam haka ri khasi bat jaintia ngashim mi kani ka kabu ya ka bangin ai khublei Christmas pasuk bakmen yapi baro to ai bakani ka Christmas ka bamenta kan long ka Christmas ka banonra shisha ya ka jingkela khamtam haka jinglong ka jingman ka bangilamat hakini ki khendiat banai ba khendiat snam ki bladap na ka jingwan jong kani ka khlam to ai lengba ka jing rakhi ka jungi ya kani Christmas ka bamenta ngin duai yo blai punwanra sa sisien pat ya ka jingsuk ka bashisha ba khamtam ya ka jingkwat jingkhia bat ya ka jing pahu pahai haka trei ka kata ka kamai ka ji ka jungi ki pat ba jong ka jela ngashimru ya kani ka kabu sa sisien ban ai khuble snam thamai basuk to ai bu new snam thamai banwan unong snam jong ka jingker khu ba phinia yo ya ka met ka bakot ka bakhia bo blei trai kan rat nong bu nong thau un kur khu ya phi baro ha baro kiliang ba kham tamru ya ki samla puli ki jungi ki banang pen khre baniale ki exam ki prepare ngakit bok kit riang iki bakin yo ya muso ubatiang kuble shibu